Kahinyo terap Youth Council kalami syakmat ban penpau ka jeng persya halor ka jeng penduk no eka subsection ka bapra bat khandriu jong ka section ka basan ka badan ka village administration bill ka barim namar kani ka ailat penban yigi bar jela ban menderi ban wan long trai ha kani ka jela. Habai kren bigilat pathai kubur Shillong Press Club uba Peter Jelawai president ka HYC ulai thu bahdien ba ka seng kala syong perkhat bha kasem ba ka jing penduk no ya kita ki kendon ki bade ban I certificate tang ya ki bala sa khat sausnam kala ban penslori ki wepat ki bar jela ban wan buhai snong namar la ban I certificate yu bri bo wan shong snong tang shisngi haba penpau ya ka jing bom smuhun ya ka village administration bill ka bathmai nakleng usamla Robert June Kharja Aren general secretary ka HYC ulong ba ka seng ka pdiang ya ka village administration ka barim hendai ka persya ka village administration ka bathmai namar kumnu ka ta district council affairs ka sarkar jela ka pen I ba ka jing pendu no ya ka subsection ka bapra jong ka section ka basan namar ka jing ya tingkhu bat ka an ka sarkar India bat ka jela nakleng seng hadin baklayo kopi ya ka nila study ya ka la ka don nong rim dem kata ka jing pensai kat kubur jong ka PDF ba kini ki artli section ki tungkhu bat kita ki central law bat ki long bi anya ka sengsha ka India ada finpek itu ki artli section kawai ni ki kandon ka ong ba nakaliang jong ki ramba asnom ki nomla ban ai certificate shuru lu bar jela kubom pat chong ubom pat chong snong duna ya ka chau snong ki ong ba hani kai tungkhu bat kata ka an jong sarkar India ni hapan wat ni hapan puling ni hapan personalim la tungkhu na ka jinggali kami kalong ba lada ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act ka badi ka INP hakiwi jaka lada finpe ye ki resident la diban hakilai sawtali ki kita kri omdei tang khat sausnem ki don ki barjala ki bosong chnong ha Mizoram ha Nagaland bar Arunachal Pradesh ba INP ka trikam nadu bayo state yakala kategori yaka kum ki temporary kanili tang khat sausnem te kumnung in ong ba kani ka an ki tangkhu bar kata kai sakoi ka ong ba kani ka section 5 clause 100 ong ba ka executive committee ka la ban te la kam ha jingrung jungmi jongki dakhar bat jongki poiwir ki om hana ba kani ka tungkhu bat ka constitution ng India haba ka constitution ng India ka article khat khandai ka kranchai hi ba ka state ani ka council namta ka bha kamian jongki tribal lani jongki tribal kala ban te kandon ni kata ka jingrung jingmi jongki barjala kumdungin ong pat ba kata ka di persya ya ka constitution ng India kini ki ke ba na kali hasen ha ban konsol bat ki no ai bot ngi kidi ki ba dakasi isi hing ha ban simrai ban ong slam kadi tang sitayu duna ngapong ba na kali hasen ni klam na du pasdang ni la karansai bangi kersan kini ka atli kendot ni ui ba ka VAB ki borim ka ai bor ya ki snong bante lakam me jingrung kurtlet jong dari bat ka VAB ki ba thamai ko bang I ba dakaran na bosai ba nakalian ka PDF kabadi ka sarkar hapo jingalam jong kongres iman kilabu hakman ya ki barjala bat ki bari bat kilabu no kham hadin ya ki trai muluk ki trai saka lemda kunta beli pat ki wengi ni kendon ke bayada ya hari bo jam ni penremjur ya ki PDF ka balabu hakmat ya ki bari bat ki barjala bat ki bala kalet no bat ki bala jan landed no ya ka baha kamian jong ki trai muluk hala ka jong ka jala